Kubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinong yalam jo Jaintia National Council Central Executive Committee belam khmat du Presiden ba Samormi Lengdo. Kila mi akhmat ke Commission of Inquiry belakli du Retired Justice R.S. Chauhan kum Chairman ban aya kidaw balay bag GNC company yang ikendon jong ka Mines and Minerals Development and Regulation Act kat kandai spa san punyaw hak biadai bag jingti ikimarpo khandaw khamtam udoyong hakani jala. Hau karwa kubor ba pa silat patai kubor u Presiden ba Samormi Lengdo. Ula ong baka JNC kelapan pau hakmat ke Commission bagi kendon jong ka MMDR Act kimya habe eru bat ka rukom long jong ka jaka harilum Jaintia. Namar enhap an klong swai kendau ke bahe adu sispa hektar bat hadin kata ensayoti doyong. Ula ong baka JNC kela ajingmut ya Commission ban pelai ya ka Meghalaya naka MMDR Act khnang ban dupla ban peteng ya jingti doyong harilum Jaintia. Mentaka sengi nak liang jongi ka Jaintia National Council. Hadin bangi layo ka jing khot na ka Commission of Inquiry. Ka ba long chairman da u retired Chief Justice R.S. Chauhan. Da mentaka sengi ngila wan mi spok kane ka State Guest House ban aya kane ka mani kendu bat kini ka commission. Da ka daw ba ka jing khot jong kane ka commission ka long ha ka jing ide bar ka kam dewyong ka jongi setai. Hadin bala aja kini ki insiden ki baper apok ke distrik ke jongi. Dah ke jongi kendu bat ngi bat ke commission kila keli nangi ka ka daw ke bapelong ngi bangi mela ban pentrekam ya kini ka MMDR Act leni ya kata ke open cast mining. Tengi nak yang kaseng la pensyai haki. Ba ka MMDR Act hi karkom kuak jong ka ain mah kata ke open cast. Kami hap bat karkom long jong ka khendeu ke jongi hapo Jaintia khamtam. Ngila keren partikular tangi ka Jaintia Hills ngi klem keren ka step namar balik ka open kasi ka karkomani jong ka open kas kami hab namar pihak ban klong shwai ka khendeu haden nang tangin sayo ban ti yo dewyong tementang kini ka open kas kolong ka ka bakta ka mariang namar dakis 4 hektar ngin klong ka khendeu kan sakelas ka duriau ta ka baar nang ta ka jing shong jong dewyong kalong ka bastang hapo ka kalong ka bajiliu bat ka bastang ta kata ka daw kalong kene ka MMDR Act kami hap ta nakaliang jongi ka seng ila suggest ya ka commission ban exam no yangi na kene ka MMDR Act langba kata ka paragraph 12A section B jong ka 6 schedule ta lada am exam yangi na ka MMDR Act nimla ban pentrekam ya kene ka kam dewyong ke jongi hapo Jaintia Hills. Ta ka jingi keren ke jongi kalong katahi ka bah ka baidai baru dewyong. Ta nolong ta kila keli yangi ya kiwe ki jing keli kumno ban thau kilat kilenti. Na ka benta ka yo kam yo jam jong ki kun samla hapo ka distrik khamtam hapo East Jaintia Hill district. Namar lada amla ban treyo dewyong ka kilat kilenti tengila pen sengeu ya ka commission. Alar ka way na kamat jong ka JNC kabadon hapo ka Safe Jaintia Mission. Kata kalong baka ka state government kan wanra ya kini ka job recruitment policy haki private sector. Namar kumbangi POE pa hapo East Jaintia hi ngibon ki cement factories. Ngibon ki henry ka bapen ngausi ba ka pen ketang. Yangi kum ki try district bat ya ki kun samlahi baru ka way kalong ba prapeu persen ki bayo kam hapo kini ki cement company ki de ki briu ki banabar hende ki jingyo kam pat jong ki try muluk kalong khatsan hadu arpeu persen tibi omdon du tangkum ta tengila aru ke jingmut long leda ka sarkar ka wanra ya kini ki policy ya ki private sector kam tam ki industries kala ban wanra kilat yo kam yo jam hakini ka district ke jongi ka baar ngila ai jingmut ru bikin wanra kita ki institute ki ban train ki kena ki ban ay ki kata ki skill ki beper bikin la ban apply kam kenya kini ki factories ngilai keren ru kumno ban kentiu ya kerep keriang namar kum bagilong mentah po East Jaintia ngimdan ya kita ki industries ki ba kini ki mariang jong ki pait ba kin la ban pendon kam hakini ki industries kum balong mentang ngidon betang kita ki cement industries kilene kita ki coke factories
kiba penjeklia ya kamariang kiba pen jot ru ya kamariang henry ngidon kamru ki factories ba khnang kumba ngisaki na kawe ka snam shawe ka jingmi jong so nyam tra po ka East Jaintia Hills kalong kabun ba ka company osa tengila jingmur ka commission bakan suggest ka government ba kila ban wanra ru ya kum kini ki factories ken ban snaya ki umso ma khnang ba kini ki marrep jong ki pai ba ki jong ni kin ya kin sa kini ki factories ta ka bakut hi ka commission kala aying ki new pratli ki points bengin wanra da ka jing thak khnang ba ka jing dawa ka jong ikan long ka basai tengin da kalian ka sengru ngila pensngel hoki bengin sapha da ka jing thak shaki halor kini ki bara ki jing ai jing mut ki jong khnang ba ka jing ai jing mut ki jong kan long ka balong official. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de la khot ka la yat tikila pen sngo hina snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki bre jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawe ka project bi ki don menta hang ne pb ru ka yat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka ba pi ang not ngiru hang ni Shuaban take up yung ganun project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kinigi project. Nget yung nga opi kabakaduk yung mantoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.